India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U rangbah ba la khlad ha ka shnong Lawbyrtun, ïa kaba ka shnong ka la suba ba u dei uba thombor ïa kawei ka khynnah skul, haduh mynta kim pat ïoh jingtip la u dei shisha ne em uba la thombor ïa katei ka khynnah. Une u rangbah ïa uba la tip kyrteng u Bah Kmanuel Marwein ba la don 42 snem ka rta. Kum ban shu pynkynmaw ba kane ka jingjia shah thombor ka khynnah skul ka dei ha ka step jong ka 19 tarik u Nailur 2023, katba ka dang ïaid lynti ban leit sha skul. Ka jingsuba jong ka shnong Lawbyrtun ba u dei hi une u rangbah ba la thombor ïa ka khynnah skul ka dei namar ba ka shnong ka la pynlong da ka dorbar haduh arsien halor ka jingshah thombor katei ka khynnah ha Lawbyrtun, hynrei une u rangbah u khlem wan. Ka bor shnong ka la suba ba u Bah Kmanuel u la don kti ha kaban thombor ïa ka khynnah skul da ki tiar kiba nep.